Yeroi tra, sesi pat ngai kuble pi paro haka kerteng ke patiang tam ke jong Jesu. Tiki jika ke bangalon ra shapi mentaga jan met kade lengba ko wei ke jingi thuk khana ka bajya shisha te lengba ka ni ke jingi thuk khana ngan ring dur pat sha ke jing em ke jonga ba ke jing em ke jong pi ba kumno ngin le te kata ka jingi thuk khana ka long kumne ula don wei brio ubade ban le jing le chi banai lan ti da ka jahaj te udan pisah tang ba untit ya ka tiket te udan pisah tang ba untit ya ka tiket te henry ka jing le ju ka long ka bodon kam te udang tam pisah sa khandian te ula shutit na tang ki biscuit ban pen kedang ya la de na ka banta shi banai lan ti te ka ka baja ula let la ka let ban ti de ka tiket ban ula shong da ka jahaj te man la kasngi habala dai ka por ban bam jaw new bri u julet chakndong ban bam da kite biscuit ki ba u ulatet ka ba ki wei pat ki le let mane bam shaka ka chaka ka bala bu kerpang namar hajhaj kadon da ka chaka ka bala bu kerpang ban ya let bam jing bam lang tele se u new bri kadang dai ru kasin ka baning kong ka ba ushong da ka jahaj ba ulet cha ka jing let ka ba don kam ban let namar kata umtit ya ka ka ba julong hapo ka jahaj te ke ek baja man la kasi ule be kumta te udon pat utau ba ya shong marjan lang pat u te ula pet yu ni ubrio man la kasi te ha ka we kasi ha bala der ta kapor saban hiarno natana po jahaj namar kala dak kata ka shibnai satang isakan hi sa stangi minute mdei second te ula yo kan man ya keren ba utau ubrio ula keli kan yo utau ubrio ula ong balay ba mele kumne bat siya ay me mot banlen na ay me wan balay man lakas ngi habangi ngi abam ja lang siya kate jaga ka ba ngi abam man lakas ngi balay me pat mem juwan re me ri pan ban siya kandong marway te uniu brio ulo ong namar ba ngam don pisa bang let bam lang bat kiti brio ki brio spa namar nga ngadan ka pisa tang ban tiket bang tam tang kendiat te itai kendiat ngalat hit ki biscuit ban pen kedang ngela ding te uni ubri ulong wah bale me kan puli tu tiket chadien hanre haba ula shime kita ke tiket ban haba ula puli ula lapan ban balat ho ha kata tiket ba ka bai bam kala free lang bat ka bai tiket te hanre uni ubri uklan jo ban enjoy ai ru em ha kata po jahaj namar bale namar ka daw kalong ba upuli ya kata ka tiket taksi teng uklan puli lot ya kata ka tiket te ka ai ka jihi kai ka banga kwa ban wan ra shapi ki parlok ki jonga paro ki baju pet na kadika channel na ko ka por sha ko ka por kalong ba bon sien ki brio wat haba ki la long krustan ru don bon ba ki brio ki ba puli ya ka bible tang shiteng but ka bas ngau si le kalong ba don le ki bom ju puli hiru don ki ba puli teng teng tang ba don pat ki bom ju puli hiru don pat ki balong kumdo ki ba puli ka bible ki sujiet tang haba ki sngoman man puli ki puli tang ha kita kumban ong no kamot ki ba pun ba ki sngo tanat ba ban puli ye ki jing roisa kat ba ki we ki benta pat ki sngo that ba ban puli teng teng do lapoi ha ka tu ka benta ka ba ki ong ka ba ju ong utau pen khai utau pen khai uta kamot ki that no ban puli bat lapoi ha kitab exodus ru ki that no ban puli kamot ki da jet ha ki puli ka bible han re nga kwa ban ai ji hi kai ye phi ki parlok ki jonga ba ro ba kam dai ban long ye phi kumta ni dai ban don ni ka jing tip ba leu la ai ka ni ka bible ha ka jing im ka jongi marsin long kristan ka bible ka dai ban don be hayeng om dai bangin chuya bo be ya ka bible han re la ai bangin puli ya ka namat apo jong ka ni ka bible kini ki kintien baro gide ki ba kordor hado kata ketika nongrem ya ka jing im jong ngi ki kristan lada phin chu puli bai tang haba phimon phin longkum ki khna ki badang red ngak mau ya la deru man shua per badang red ngam chu tre ban bam ki jhur ayu ru ngak mau bahai kata bang abam bai tang phan te ki ba bon ru ki longkum ta bat don ki khlong ki biyo jing pang stem ru na ka daw ba kim ba mi ki wei pat ki jhur ki sngo tanat bai ban bam tang yu phan bat kim ju tre ban bam mi ki wei pat ki jhur te kamot ba lada ki khlong
ki bom bam lot iki ja johor baro khoi ki tlot ha ka jinglong khna ka jong ki ha ka jinglong khulung ka jong ki te kamot ki khna ki bom bam ba na phang ki ja jing bam kamot ki shai shitom hamtam ki bas ngotanat bania bam tang ki jing bam kai pon sien ki yo ki jing shitom ki yo appendix ki yo jing pang stem bat kum ta ter ngalayu i te ha ka ba ya dei bat ka ba kenja men sim ru nge kwa ban ong nge phi la dangin chupuli bet tang ya ka bang imon kamot ngin don ka jing pang ka ba kenja men sim ka jing pang ka ba kenja men sim bat ngin long ki batlot kum ki rang ba ha ka ba kinja do te ni bam lot ki ja johor baro khoi ubasat rung ni bam bok thang rung ni bam ba jo rung ni bam ki johor em rung ni bam bat ki ba ni bam lot na phang bat ha bang ni bam ni yo kamet ka ba kwat ka ba khia te da ka ba phi pulip lot pat ya ka bible na do basdang shadow bakot kabot phi tip lot ya ka ei ka ba don hapok ka tin ka jong blai bat ha ka bible kadon la ka jong ka vitamin ka ba kun jaman sim te la da phi puli lot ya ka bible kamot ba phi klan ka jing long man sim ha wan ki jing ha wan ki jing le ha wan ki jing tunju kamot phi job no da ka ba phi pentrai kam ya ka to ka tien ka bala tho ha ka tien ka jong blai te dei na ka ta ka daw ka long ka ba don kam yangi ba ngin pen long ya ka bible kata ka jing bam na ka banta ka mensim ka jong phi na mar ka dei hiru ka bashisha ka te ka jong blai ka te ka jing bam na ka banta ka mensim ka jongi te ka jing bam na ka banta ka met ka jongi ka te ki jing bam ki bangi bam man la ka sngi te kum ba ka met ka don kam ka jing bam kum ba ka met ka don kam ya ki jing bam ha ka jing im ka jong ki man la ka sngi kum ta hi ka mensim jongi ru ka don kam te la da upriu bam ja lada uthangan leng pisa dei te lada ki briru ki bang puli ka bible kamot kamen sim ka thangan ta ka daw ki leng ki pisa kim don ka jingsuk ka jing mana balai namar bom kedang te lada phi thangan phi sung thu phi jinjar pha kamen sim leng pisa don ki biyo gastric balada kim bam ko poi ka por ki ya te ya ka bible ru ka long kum tahi lada menta pimpuli ka poi ka por ba ka yap no ka jinglong man sim te haba yap ka jinglong man sim ka mo phiman ya ka dujok ka ba kinja man sim namar ki ba im ki don ki ma ya ka beneng ka ba kinja man sim ki ba im ka jinglong man sim te ki ni ba ki ba yap ka jinglong man sim ki ma ya ka dujok ka ba kinja man sim nadu nang ni na khendaw te dei na ka daw ka long ka ba don kamingi ba ngin puli dot ya ka bible nadu basdang hado bakot lada pidei ki brio ki bompat puli lot ya ka bible na do badang hado bakon ka e ka bapidon kamban le puli shwa na do Matthias hado jing pen pau ya lai sien lai wat onda pila dep pisa ya pat na Genesis shajing pen pau kumta shi kumta kat bapidang em hane asla jo ka porthai kamut yai puli compare pila puli shi pau ar pausin lai pausin ru kat badang em hane ha porthai kamut yai puli da ka bapi yai puli kamut pinyo kata kajing klan ka ba kenja man sim bat pin sngu thoru ye ka jing mot jong ka tien ka jong blai bat pin long ru kita ki bala ban shakri lang shaki we lang ba da ka ba phi smart ban pule ka tien ka jong blai te lada phi smart ban pule ka tien ka jong blai ka ai man sim ye phi shibon lada ki briu menta kin ben kin kho ye phi pin yo i kum no ki la ben yo jisu jongi lada phi mat ya kanu ha ka jinya lanti ka jong phi pin yo be ya ka jubab na ka ktin ka jong ublay kan ai man sim ya phi nga ngani thok khanai phi khin dia chapang ka jing im ka jonga ngani ka briu ka ba om don manu ru balai alam lanti nga wat blai hi na yeng ru kim don ki ba wat blai ngadi manga ka baning kong du na yeng ka ba wat yo blai taba namar bangadai ka briu ka ba bats kami otrai takada klam slam ba kitu ki weiru kinya bot kamot kashim portang arsnem ba kinya wan lang ban chakri lang yo try ho ni don hi ha ka balang krustan hi nadu bangadon khat san snem te henrei chusa tang bangadon ha kata kan niam te henrei ha kata ka jing shisha jong ka tien ka jong ublai ka bangala ban yat bet kat bakum ka tien ka jong ublai henrei ha bangala wat yo ublai ngam shem la shem yo blai namar don menu balaya lam ya nga
hadu ar hajar khat lai nga shem yo blay bat habang ala shem yo blay bat ilok jong I pastor ila I give nga da ka Bible wat habang adon chibun ka Bible hayang ting ala prakhat ngong bale nga yo give da ka Bible ting asung tho hang ne ngong dei ba uble kwa yang abangan puli bahai ka Bible ti habang ala shem ya ka Bible ngala yate kular ba uble ngong ya ka e ka bala tho ha ka tin ka jong me ya ka tangan le bat ika eka bom shim la tho ha tin ka jong me wat lada ki hikai makna ki pastor ki jong ngaru nganam le bat ika pa ka bala tho lada ki klam hikai ru ya ka tangan le bat ubli ushem singu bahai kata ka bangala ngala ya friend bat u ha kata ka jing duwai ka jong a ba ngade ka bre ka pa penlut por ba bat uble ngaju shong ba ha ki jat ki jong utrai hadu ba ngayo sngo ka jing khat ka jong uble ba don shipon ka jing ya lendi ka jong a lada kalong kamon ka jong uble man yo ban yathu epi shibun ki jing pen pau ki jong blai bat katakan man ra shibun ka jing kerku ha ka jing ya enti ka jong pi baro te kanong rem hi ka bangi de ban ya ka de be ka tin ka jong blai ha ka tin ka jong blai la hi kai lot kumno bangin duwai la hi kai ba kumno ki jong pol hap deng ka jing sha tenju ka jing sha set ha ko bendi ki nang ban yarwai ni iu jisu jongi haba ujob yo setan ujob da ka ba Ukraine be da ka tin ka jong oblay ka ni haban dak da ka tin ka jong oblay kabut lada pidap da ka tin ka jong oblay kamut ba pinjob iki baro khoi kambo jisu ula job te ka tin jong oblay hi ka de ka ta ka nong rem ka ban ai ka jing job ha ka jing em ka jong pi bat kan ai ka jing suk ka jing kemen ha ka jing em ka jong pi kalong ka bas ngau si shisha yo to brio na marbo kuli tang hiteng ka tiket uklem yo ba enjoy ha ka jahaj ka thau ya gani ka perthai dan bo ki brio ki let no na kani ka perthai ki klem yo ban mat ei ru em kani ka perthai kala des tang ka por ba kin let no na kani ka perthai bat ki tip andala dei ka por ban let no teng ki brio pon ki wat blai andala temen la dir ka por kim yo pat chu ka ei ru han rai pi ki khon samla ki badang biang karta pi ru ki rang ba ki badang biang ha karta shakri bahayo blai na du menta ha badang ang san pin enjoy ba ban em ha kani ka perthai wat nam prakhat ba kat bangi dang em ha kani ka perthai ngini em jinjar ko ba taktin ka jo blai ka long ka bamayan upol ukren uang bakat badang em ha ni perthai ngini yo ka jinjar han rai ka to kamut kumta kamut bangin shim bangin ya im jinjar hanre katu kathau ba ladang ilong ki riu perthai ngini ya jinjar hani ha perthai hanre lada philong ki riu blai phinam jinjar nama lada kalong kumta ngam tharai bakari kanan kan don hani ha perthai balai labo ikari kanan hani ha perthai balai ublai kwa bani alame ki khon izra shari kanan ban ai ka jing suk ban ai ka jing kemen ban ai ka jing dak perhai hanre balai ki khon Israel ki debat poi syarikan nantang sau khos ngi re ki poi hadu sau khos nem bat ki we le ki la ya yap lo ha por ri klau namar ba kim tip bahai kalanti ban ya bat kim shim la ya ha kata kalanti ka ba dei na kata kata ba kim shim la poi kata ka jaka ngaru ha bang lawat blai ha bang ngam tip ya kalanti ka slem ha ka jiya lanti junga namar la da menta ha ka klau la da ha ka klau menta pin ya ka klau ka ba Ompat judan menu bala shnalanti pihak an prat itu ka klau teng pi thaj no ban prat itu ka klau ban shnalanti don ki ba thaj no ki ba I no don pat ki ba prat han re ka slam te lada don pa menu bala shnalanti kemut kesuk bah ban giat amen te lada menta pitip ya kalanti ban le chapo nong po na shilong shnong po pitip ya kalanti kamut tang shi kenta hiteng ar kenta pilapoi tila da pimtip pinam poi lanu shanong po la se pi mut ban le chapo nong po te henre pi poi pen ban chapun ut sla na ma bale om tip lenti om dan nong yang lam te ka ka banga kwa ban ong ye pi ha ka ni ga jan met nga kwa ban ong ye pi ba nga dei ka brio ka bala ya lenti bat om tang banga bon ki chakri ki bala ya lenti bat ada pi snap hai ke jing hikai jong kini ki chakri ke jong turai ki bala ya lenti kemut lada pi ya na ta lenti ka baki ki hikai kemut pinsuk bah bani kendo bat uturai kemut kanom slam kanom shimpor kumpanga shimpor mangangala shimpor nadu ar hajar san ngalawat uturai ngalai kendo bat uturai hau ar hajar khat lai te hanre lada
phi tepat ya kalenti ban ya kamut kamshem kamdon ke baslam dei nak tak daw boleh usai shibut kinong tray ki jong u ban pensuk ya phi ban ya lambet yang tak kalenti kaba phi de ban ya te dei na mar kata kadaw ba ngakwa bangan kentu ya phi ba ko we pa ko we ke jing kai ka bang yo ban upload thamai ngakwa ba phin pet khnang ba kanwan ra ka jing kai ya ka jing em ka jong phi te ka we ka jing pin ipaw ka jong ubleng ngakwa ban ya tho e phi ha ni ka por namar ka por ka don hi te ngakwa ban ya tho e phi ya ka jing ipaw man step ha ka por san ba je ngalai osngo ta ka sur ka jong ubleng te ka ba jam ba ka ba wan na beneng bat laong yang ala pen iru yang itu not walk toward te la perta da kasur ka bajam o nga ha ka we ka sia sa penlong ya phakum uni not walk toward te ngapat ngalapet tangkom tahi aja no kata kasur ka ja no ngai itu not walk toward bat utaru la ja no hi to te nga kali ken no try o kamu ayu try kan de ka e ka jingmot jong ni not walk toward ba mi kwa bat penlong yang kata ka uta not walk toward te Jisu upen syaya nga ha kata ka jingkeli ke bangala keli uang ba habadon uni unot walk dawa kibriu ki suk haban banyak kuran phone yo not walk kamut yo not walk lada mentang ya phone nadu nang ne shadu syarif foreign ru habadon unot walk kamut ni yo banyak kuran te uble uang ala jet ya haba phandlong unot walk dawa ba leng ba jong pha kibriu kin suk ha banyak kuran bat uble kamut ba habadon unot walk kamut kibriu kisuk banyak phone haba pa padon kamut ba leng ba jong pa leng ba hikai kibriu ya ka ba ublei hikai kamut da ka ba kitu kibriu kile kamut ngayo ban pen kontak ya kitu kibriu bat ublei kamut haba ngayajan bat kibriu kamut ngayo ban ya tho ya kibriu syapang ublei jonga kamut kibriu pan kiyo kan ban ya kren bat ublei leng ba jonga kamut ngalong kum uta unot walk tower namar bonsin haba slap lawan ulo laka no yau tu unot walk tower kamot nyim yo asyo banyak phone te ublei u oyenga ba phalong tu not walk tower but onda haba ublei ulak khot yenga shibon kijing khot kiba ublei ulak khot yenga bat haba ngalai ki e ba ro kilas dang ban urlong but men hakane ka mentala don shibnai te haba itu iba ong yenga banga de ban perla ike jing hikai ke jonga hapo YouTube nama ngala hikai mentala live nem duna te ngaru ngala kali no try bat haba ngala kali no try ru ula ong yang ngaba kede yang ngaba bangan ai ke jing hikai khang ba kalong ka jing kru ya ki men se ki ba kodor te nga sngo tho kalong shisha ka bade ba menta legba ka YouTube channel ru ngala ban penyajan ya phi baro showblay compare la phim la ban wan banyak kenduk yang amar khmat henry lengba kini ki video ki banga aji hikai phi lada phi pentre kam hi ki ji hikai ki banga hikai kamut pinya jan shisha bat utrai yo shisha banyak keren bat utrai kum banga ngaju ya keren bat ublei kamut piru pinyo banyak keren bat ublei la kalong ha kenu ke benta namar ke benta ka bangi ya keren bat ublei ka bani kong do kadai ba haba phi pule ka tin ka jong ublei ka keren shapi nama ka tin ka jong ublei ka de ka tin ka ba em kamut ka keren te hanrai lada ki dei pat kibriu kibom puli ka bible da ka mensim da ka download ka ba khoj kamut kim yo ai hanrai kiba puli pada ka download kiba ngor kamut kepentingan ka keren kamut ka ai mensim ye phi te don pat ngimla ban bu pot ho oj menta kam de ka ya ka jong ublei tan ni kam de ka ta ka por ka jong ublei menta ka de ka ya jong mensim ba khoj te hanrai ngimla ban bu pot nama yang awat ublei ru ula keren tamam dei ba bonsin ukran tang hakatahi ke bakhot yenga ba ngadei ngan salong uta unot walk tower uban penjan ye ki breu ye ki nong pop ngan penjan sha ublei te rea kasur jong uji suru ngala yos ngau kasur jong uji su ka balong komno ka ba kumni kumbang ekran manga ba phi yos ngau kumne te kataken kemut pinla banyak keren ba uji su lengba kiji hikai ki banga hikai ye phina ko wake up da ka pentre kam kabut ublei kren ye philang ba ka bible bat ngimla ban bo pot ula ublei ru ula ban kren ye phi la de uji suru ula ban kren ye phi bat umen sim ba khoi hapo jong phi ru ula ban kren ye phi na umen sim ba khoi usat kren
hapok ka do no jong kibrio hapok ka jing tip lam jong kibrio te ngam ko ba pen le no ye ki jing hikai paro ki ba u jisu u hikai nga u ble u hikai nga u mensi u ble u hikai nga an wan ra lo chap ki don chi bon ba ki jing hikai te hen rei nak wei ka por shak wei ka por ngan ye le ban ai ki jing hikai khna ba kan wan ra ka jing kur khu shapi paro te ka jing hikai ka bangalawan ra shapi ha kan ga jan me ka debe kata ba phin pule ka bible na do basda shido bakut khnang ba phin long kita ki ba khlan ba ka jing long mencit apa ban ki jing tunjuk ki jing ye le ka bot phin job lo ke jing ye le baro khoi wat nom long mutu ubrio uba pule ya ka tukar tiket tang siteng bat ukhlem yo 8 ru em henre uble kwa ban kur khu ingin na do nang ni na khandau de na kata kadaw ba usaong ba ka hima ka jong uble ka don hapo ka do nut ka jongi de na kata kadaw ba uble kwa ban ai ka hima ka jong uble hapo ka do nut jongi hapo ka jing im ka jongi baleng wan ka hima ka jong me ha khandau kum ba ha benang nanto khandau kwa ban ai ka hima ka jong uble namar ba uble u ye yingi ka hima jong uble ka de hima jong ka jing suk ka jing men om de ka hima jong ka jing jinja uble kwa yingi be un ai kata te hakapot ka bala no kan diat ngan penjrong biang hakapot ka bala no habanga syakri ukrai nama ki jing tin jo gi bon jat ki wan ka jing syak ran ben ka jing syak ban thiu bat om la shaban ya mudur ta ka jing tin jo ka bala wan shop yanga te hen rei om dan menu ru bala ya lam yanga hen rei bala nga yai ne hadu menta bat tang hisin ruang khnam pat phai den adu bangala shimti hi nadu bangala it la de how try kadaw ka long bang asep tieng palat yo ngan le chadu jok tenga perkhat ngong tang bangan yo man le chabneng mat ya jinjar le hne ha perthai ngan sha jinjar ha kado han re chabneng pat ngan yo ka jing em ka babom jikut te kat bang ya lam te nga sha bet ki brio ki kran bai no sha bet ye ki nong shon lada ki brio ki kran bai nga sa kat no ngam ju dam ngam ju shon nga it bet bat bon sin ki brio ki ong man it ki nong shon ka de ka test ka ba han re hanga ka de ka subjek hasi ka ba kam dan jinge ru em yang bangan i ki nong shon ki jonga te hen re kat bangadang ya ngadang ya lenti nga syam pen ban ba kam long kumbang amut manga nak tharai hne perthai ngi hap ya jinjar bai te hen re em ka banang ya kisni ka jingsuk kanang wan ha ka jing em ka jonga mat menta ngadap da ka jingsuk da ka jingmen namar kumbang ala ong ye phi ba kat pengidang em hane ha perthai ki jing tunjuk ngi nam lai hen ka jing tunjuk ngala de hikai ye phi ba kam de ka jing jinjar hen ka de ka por bo bleu nyo ban kin tiu no yangi de na ta kadang ngala sngot ho kan menta ba pleng bleu kwa banai ngi ka jing sok ka jing kemen nado nang ne na khandau han ka por bangam pat tip namar dan dong ya lam dan dong hikai nga perkhat ngi hak ya jinjar han ha perthai te herre ngal ong le mat ya jinjar tang ba yo e ka beneng piang ba sha ba jinjar han re anda ngala ya nga syempen bane ka beneng hang ri ha khandau namar kata wajumet si kejing kai ki bangan hikai namar kan man ra shipon kejing arab kenapa pinsuk bahaban ya dan tikat papidang im hanya selaja bani portai te ngai pio jing kur ku kindia ijing hikai to bleun kur ku ye pi yero itrai